Teto perlok menta sa sisien ngan hikai phi yo ni wei de ujat dawai mar badon ki bakli ngan set dawai kumno ya kadawai jirho ke unia udai upudina uwangi ong tengah ngarep hangnia ban yo bam jur atat bat ban set dawai atat tu de unia wei uwai rap hai ke jirho ban set kadawai jirho te bat kito kiwi dah ki dawai ki bangalak batai phi ban set sepang jurho ki bakam sutenat kalong ki patba hi ki rep yunia u pudina kalong bakin yo ban bam penlong jur lane penlong chutney tengah pedang sutenat bhai yunia ban senat dawai hakapor ngaset wajurho tu ngaset lang kini ngaklai ni ki islam tu set bet tu klai kini Islam tu iwei arlai telikat kum ka jing buon jong ka dawai te samik lang bat kiwei de ki dawai ki be de jurho te jurho ka buon kom buon jaj kumba ki sadon ki bakali ki bapon yang ngar ki ong ba ngin le kumno ban set sapang kata jing hitom na dok ki baking kli i kum to kajing kli ko don buon jaj ka jurho ko don buon jaj don ki baking kli ki kadai na ka BP don pada ki ba king kli king bayong ka kli don ka jing hitom ha kamet ka jong ki ba buon jaj ki jing hitom te kum ta jurho ru don jurho sayau don jurho uba sulong sat rendang don jurho uba set ya rendang ru kum ta ter te haba phi set gini kalong pen kluj ya ka rendang ka jong phi pensong saat kamet kapat kumta kan yarap si buon ya ka jurho ni to la dei wei hi udwa jurho wa phin set lang mentang batai betang sepang jurho uni to dei mu uni to sudon lang uni dei tu jalei bangi ong u jalei ban set johor uni to dei taman set johor bang hang set johor te perlok lada phi kat ki bala ban i kani ka video ko chonga te sukan mau ba nga ring khrang kani ka video ban batai phi tang sepang uni pudina ban set wajur ho bang ong te tang kup tangan sa batai biang i phi ko ka por danga yo por ban ikai sepang utawai tang kum ta ko boleh sibuan